Bansai bat ban kentiu susu ikisap ki phong jong ki khon samla jong ka thain maulasnai hi borok ka wei ki khli nong sanchar snong jong ka thain maulasnai ki badon hapo ka shatri jong ka sinjuk ki nong sanchar snong maulasnai area kalap long ye kalempong ilakai football ka knockout football tournament R1000 R4R kabayakani kalempung lasdang ka khat khandai tarik unaitung R1000 R4R hakabala wan ban play perda do president barangba jong ka seng hinyo trap youth council uba Robert June Khar Jarin harangkat kajinge don lang kinonyelam bahakman bat ki khot jong ka seng HYC harangkat ki khli nong sanchar snong jong ka thain maulasnai ki bakanthop yu president ka sinjuk ki rangba snong ba Joblinston u general secretary ka sinjuk uba Hilary Shadam usim ka right nongtung upa Miwel Shadam lembat kiwi ki nonyelam snong bat ki pait ba nong snong jong ka thain maulasnai ki balau poi ban sakhilang hakate ka sngi samlang ane thu opi haswa bangan jam sekiwei di kimat jong ka jingkren ba ka sport kamtam ka football hagari khasi beye ka jongi kalau dia lupa kata ke jingel kai ke baki beriu kila accept buat kila pelian ngayoi sibun ba kisamla kibala imja yala di tanda pakai lek kai buat lagi lek kai tang ngepok lah jong kejala retang gawai pide bersama thuk biang baknang ba pinkiu ke sport hoi pemla banlen ka don kam yang jingerap jong di sport club kadon kam ngajing erap jong ka sarkar jong ki district administration jong ki sek pahalang bat kumta teter are ka wei samla pili don kenmau bok sport kadai kata ngajing ele ka badai mo pihi bo pila bat kentiu daladi yaladi badai mo pihi pila o penjot di ka karier jong la jong daladi yaladi pilong kumutu unong tau bo penwandur ya ketua khti ya ketua do bertah lada pisandur ke karya rojong pi praktis pi tradisikom PQ sejarong bakam hajrong omdan manu bala on pensange itu handrei lada pi le kam kai lada pi kam kia kamet bakam tak lada lasdangop hagi jingbi jingbam le si ke karya rojong pi jam dang hakini ki pelai ki beladet nak kalian jom haseng gila simkia bagi kendu ya ke sarkar ban pentrekam no ya ke sport policy ki ba kila depsna hagan ke sport policy gene thu pi don sipun ba ki dak jom gejing kermen ya ki samla ki badon gejing la ba gejing tibet ki kam ne ka kadon ke scholarship ka ba kerpang nam ta jom pi kadon ke job reservation policy namta kinong elak kai sport ya kebala da pila banyo medal hadu national level khatsan persen kan like tang kakam hapo ki am forces ki bofe kemut ada like kam cispa angut khatsan persen ladap ai lupa ya kinong elak kai sport ki bajob ha national level bat hadin kata dada pi mensauru kadon kata ke insentif bat kadon ru kajing kular jong sarkar bala na piyo ya ki medal ba ki nam ki bofer kadon ka cash prize award ka bofer kat kum gajing he ka competition